Ki khun samla kynthei bad shynrang jong ka jylla Meghalaya kiba dang ïoh tang kumba 18 ne 23 snem kiba dang ïoh ban ïashim bynta nyngkong eh na ka bynta ban jied ïa ki nongmihkhmat sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla sha ka election kaban long ha ka 27 tarik bnai Rymphang mynta u snem, u Bah Metbah Lyngdoh uba dei u President ka United Democratic Party u la ong ki dei ban pyrkhat na ka bynta ka lawei ka jong ki. Ïa kane u Bah Metbah Lyngdoh u la pynpaw haba ïakren bad ki lad pathai khubor hapoh ka office treikam ban pyllait paidbah ïa san ngut ki kyrtong jong ka party UDP kiba dei napoh ka Ri Lum Garo da kaba la kyntu ïa baroh ki khynnah samla kiba dang ïoh thep vote nyngkong eh ba ki dei ban pyrkhat bha na ka bynta ka lawei ka jong ki. Kaei kaba nga kwah ban pynpaw hangne na ka bynta kito kiba ïoh ban thep vote nyngkong eh, kaba mut kito ki 18 snem plus. 18 snem haduh 23 snem ka sien long. Ma kiba hajrong ka 23 ka mut la dep ïoh thep vote sien. 18 haduh 23 kane ka dei ka kabu ka ksiar ïa ki kaba kin exercise, no, ïa ka right ka jong ki, ka hok ka jong ki. Kumno ban ïoh ban thep vote. Ngi ruh mynshuwa kynmaw ko ngi ïoh thep vote ko ka ïa kaba sngewkmen bad kaba sngewtynnat. Nga kwah ban kyntu ïa ki ba kim dei ban bakla. Ki dei ban da pyrkhat bha, ban da pyrkhat sani. Ym dei tang na ka bynta ki rongphong bad kiba ïaid bad kiba paw mynta ha kane ka election campaign. Hynrei ki dei ban peit bha kaei ka bynta kaba na ka liang jong ki ki don ka role kaba donkam bha ha kaba dei bad ka lawei ka jong ki. Kata ka long kaba donkam bha kaba ki dei ban pyrkhat. Kim dei ban pyrkhat, oh, ïa jied ïano ïano ruh ka biang. Hynrei hangne ka long ka kabu ïa ki ba ki dei ban pynpaw ïa kaei ka bynta kaba na ka liang jong ki. Ki dei ban shim ïa kata ka sienjam kaba donkam bha kaba kin pyrkhat ba kane ka long ka vote na ka bynta ka jingim jong ka future ka jong ki. Ngin pyrshang ban ai ka awareness ka jong ngi ban kyntu ïa ki paidbah na ka por sha ka por. Ngi ïohi ba ka pisa ka long kawei na ki bor ba ha kane ka election kin pyrshang. Ngi la ïohi, mo nga tharai phi ruh lada phi peit sha shaneng phi la ithuh hi. Te nga ïohi ba ka long kaei kaba sheptieng bad kaba i ma bha na ka bynta ka state ka jong ngi. Te lada ki paidbah ki dang ïangop ha ka pisa, kane ka long kaba ngin nang jam ïa ki mawjam kiba dum jong ka state ka jong ngi. Te hynrei nga ïohi pat na ka liang jong nga ba ka don ka jingkyrmen kaba khraw bha bad ka jingshaniah ka jong nga ha ki nongshong shnong jong ka state ka jong ngi. Katkum ba ngi ïaid sharum shaneng, kiba ju ai ka support ïa kiwei kiwei ki political party ha ki por kiba leit noh baroh, khamtam ïa ki national party bad kumjuh ruh katto katne ki regional party, ki shim ïa ka rai ka jong ki mynta ba ka donkam ban ai ïa ka jingkylla ha kaba dei bad kane ka snem 2023 ka election. Bad kata ka jingkylla ka long, ym dei ba nga shu kren na ka liang jong nga, lehse lada phi ïoh lad ban pyrshang ban wad ïa kane, phin lap ïa ka jingshisha ba ki paidbah ki pynpaw ba ka la dei ka por bad ka ïa kaba biang bha ban ai lad ïa ka UDP ba kan ïoh ïa ka jingsynshar ka jong ka. Namar lada ki khlem ai lad ban shu ïakynthoh ban shu kyntu, nga tharai ka long kaei kaba ym dei. Te ai ka platform ïa ngi kum ka party UDP, ngin pyrshang ban leh ïa kaba dei bad kaba bha tam na ka bynta ka state ka jong ngi. Ri lum jong ngi mynta la dei ka por ka jingkylla. Ki sur ngin pynsawa, la wan ka por ka jingkylla. Ri lum jong ngi mynta la dei ka por ka jingkylla. Ki sur ngin pynsawa, la wan ka por ka jingkylla.